Hi paralok baroh, mynta ka sngi shoot ïa kawei ka music video. Kaba long kumno ngam pat tip hi re, tang ba actor ngam pat tip. Te phin sa peit hi hadien. Te actress dei dei itai, itai itai peit i dang make up ne kumno kumto. Ithuh ithaw re. Ne actor ruh akriaw. To director. To dei nongkynjan kyrpla. Te mynta sdang noh kane ka music video. Te phin sa ïa peit hi, un dang la upload ha kano kano ka por. Te sdang noh music video, peit shibit, u actor un. Ta actress dang tek ïa actor. Kan actor pa jiri kan ong na ta actor. Actor la dei ne trai chong ne actor. Te ki dang tek bad ar. Ta la pat sen re re. Oh, so weird. I don't good. Sngewlem noh ak music video. Oh, na mut ong leh na shoot story, mut ong sngap jar to, hap sngap man re. Ba he. Mwe, sngewlem noh ba me long actor ha kane ka music video. Kren mong. Sngewlem noh. Wan ha kane music video. Music video. Nga dei re sa ma. Haba me long actor, te me sngewlem kumno ha kane ka por. Oh, nga dei re actor. Actor biang me dei actor. Ka re tui tawan. Oh, ni tui ta tu sekedar ma. Aye me enda me u sentu de. No. Kuat mynta. Oh, ne actor. Actor de trim ha. Dei re tu. Actor ketan. Actress. Apsum ha dur ma style sa sik late but. Where is peace? Oh shit, bha to bun em ta ka sngi. Ta la shoot ïa ka jingrwai. Ne hapoh chnong Mawdoh ne chnong ïa ka rei nga ruh. Te peit tai tai ba phong li dei. Oh, la ka khlieh nga mo. Tu ba phong li dei actress, tu director dang batai actress. Ta tu pat wei nongkitpla. Dei Trai Channel. Ano Trai Channel. Hello. Te Trai Channel. Tang don ne ha chnong Mawdoh. Ka dei ka jaka kaba itynnad. Trai Channel khei noh. To hap kren bha, hap ai support bha ne namar ba phin sa upload ïa kane ka music video hapoh channel jong phi, phin ïathuh ïa ka kyrteng ka channel. Donkam. I actress peit i dang peit ba i batai i star jong i ba dang batai ba i kumno ban act, kumno ban action. I dang leh kumta peit. Kumta. Ka long shu comment ne. Ne nongkitpla. La jur sa spak po. La imat la jrem, jit khmat la pha dang ha i. Tang tip actor dei uno, te phin sa ïa peit hi da la mih ka music video. Une actor. Actor. Oh, I don't know. Te mynta peit ba i dang act i actress marwei. Te ita. Lai to action ha. Ya, ya, ya. Mare to khyndiat to. Oh, la style bha actress. Oh, so nice, so wow. Director peit dang shoot. Oh, dang batai te actress. Tai nong thied ki pot ayer te. Wei tu. Ala wei. Phi tip ba he ka dei chnong ayer kane. Batai se ne. Nga tip bha re. Tip bha re. Ong dei chnong Mawdoh, chnong Mawsih. Ka long kumno kane jaka ka itynnad em? Ka, oh, best bha. I don't know. Tai actress. Wow, so nice. Dang itu tin lo juga por. Oh, sayang ah. To. Yang la taw. Hi. Balei? Phi susi. Ha? Balei phi susi? Dei ma pyndom ma nga ne. Ka bor sngi la pyndom em ma nga. Phi la susi peit. Oh, pyndom ri. Peit la susi. Bha tu. Oh, kam sai. Peit la susi bha. Dei ba pyndom ne me. Hano sini se, jano se. Jano. Jano. La da, la arki mynta bai. La arki. Top makran. Hi. YouTuber. Wut. Support bha wut. Support bha wut. Ïong ri la jong. So, ngin sa pynlait ïa kawei ka music video ba ma nga nga dei actress and i dei gangso. Gangso, yes. So, mynta ngi dang shoot and then ngin sa pynlait lano? Ïa ka por ban pynlait te ngim pat tip. Ngin sa. Ngin sa. Ngin sa ïa hapoh trailer mo. Bye. Sa kynmaw ba hato ka, ynda phi la peit ïa to ka video sa kynmaw wat klet ïa u like, share, subscribe. Okay, bye. Okay, bye. Ka dur te ka la khriat. Ba la dur pynlait. Tang ba musik pat dep. Don sa khyndiat. Tang chorus. Tu pat try channel. Channel yung tu. Pat YouTube channel. Khasi Parari Channel. Khasi Parari Channel. Sa kynmaw mo, paralok baroh. Oh, le Khasi Parari Channel ong ba shabrang. Khasi Parari Channel. To ai me. Sap di ruai. Post diang ine video. Te ne peit ngi nang shna kine ki ei ki ei. No, director. Oh ya.